ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashaphi ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Hakisnem kandai po wan itu epi. Hak bangala ban ong ba kidei ki ayong ksiar. Jong ki kot khubor. Ki ba hikai ka kitin khasi man kasngi. Like na kinong hikai kidei ki nong thokot khubor. Wat eki khubor dak ba pensistom dala dehi. But what you tap ya ka khubor yo ei. Long ngadi try editor mo an publisher jong rupang mentau la le Jakarta ka walai fu news nem ngasdang ya rupang haus nem khat khandai spa rapupra dengar ngadeu le ase ngan ong khun swet lari la sumari ngatang dai me ba imido Tengan lah dia ke kelas 6 ki pa yang abang one school sini. Kelas 7. Te hakata ka jingli school ngatang sumaria dia ke matrik. Kila ya pun bor yang aki ong mewat kamno. Te hak bakhadu ngayo kam hapo embus. Meghalaya Board of School Education. Te ngantala yo kam hangta ngani tu epi ngatrei tang sisnem ti pinlengo baka ai ke jingmut ke bawan hanga hakatu ke por pite ngarisain na kam sukar ngawan se kam thokot khobor ke jingmut jing perkhat nga ngasim bau blei ula jit lan ula ibit yang banganwan na kasunong pendong bangan trei ya kini kam thokot Pero piseng nga gani ka kubor bapi ay kerteng rupang kay ka jeng celendet jong kanya. Rupang kader waktin shnong jongi. Rupang la daja bang akren klum fi kamut ke jing syai. Atrai pinda pe rupang fi itu badan itu ding kamut ke jing syai. Kato kubor bapi sedang menseng nga gani kot kubor. Ka nutli ki kot kubor ki baladan hani ka jala jongi. Di pialong competition ba kubor iu pa ta kubor. Ki kot khubor ki don lese da ki spa atli hari ha ka jingya jong kapor smusi bangan ong epi menta kitu kot khubor kila jalul pat ka banga nga susi ka banga kwa ban ajing mut epi la da ja ba pi ya simkhie ya kene kam ka banga susi ka long ki kot khubor ki ba mi ki ba long ka sur jong ki pa ba ha ka por bela health state kila ja te ha ka bede burupang ne tu epi ngi ka yeu jongi ka bang yakni bha Kidai higini kan rupang nong sanjima mau for Di bak mana hakapor sedang yakni ka rupang mo kat nungut pia dan menteri namar pi ong pibun kam ha alik gohti habli wat kubor habli lum kubor kat nungut pia dan bat kumnu ka long ka rukom lum kubor ti kubor ngade unong lum kubor ngade unong thok kubor ngade unong edit kubor Bat ngaderu unong le syon khubor kan por balik sekohati hey te kata ka dei ka por ka ba jia hag itu ka por jigi mensua ban ngan itu epi ya ka por mensua kam dei ku menta ha ka ba khubor menta pisusong hang ne haying le jong ne pisong office le jong pila yo mensua kam dei ba pini yo ya ka we kot khubor ya ka we ka khubor ngan itu epi ka dei ka pa hadu kata Bat ka khubor ku monong no epi kabang layo mga kasa ba hanga kadon kata kajing sokhan kajing sosarong jong ila da kibriu kibat yo rupang la syai
Ngar balai buka khubar ka mi horupang mud ka sa bi horupang. Dai mentang ai natrai pi ai ka khubar tang suyo ai wei ta ka mud tang sipang mul ai sam boro-boro. Kani kur kom thok khubar mentalong kala kelas new sibon pi. Hakisnem kan lai pho ni tu pi. Hak bangala ban ong ba kidei ki ayong ksiar jong ki kot khubor ke jing be jong ki bri ban pule kot khubor hakata ka por kan tu epi ka palat liam kita ba pule mau por ki da ap du budawan mau por kita ki ba pule nong sanhima ki da ap mat pila ban mudur kita ki por lalut khubor si fo kadoi bejeru nginang yason biang nomar ki bri ki ap bang tai ban pule kot khubor kata ka dei ke juk jong ka jing e jong ki roi ki kot khobor bat phin lengo bangan ne thu e phi bakinong di kot khobor hakata ka por ki jubore ki kot khobor hangni ha plasha den ki namar balai baki brew ki yakni kumne je haba jure ka jing yakni mo ki man se ga buri kot khobor Alo ka bakordor. hakata ka por Di haba kal dei hakaliang kini national international news ru ngatharai ki penmi aku to po dai. Di phile kumno fisos kumno padi ki information namar ba mobile ru padan. Phile kumno ki information pa. Kita ki ngisutit kot khubor. Ngisir kot khubor phareng gumdo. Minatit kot khubor phareng tamun ngila thiet ngila ekla khasi ngila penmi de gitu kan. Haka juk jong ka jingdon jong ka mobile phones ki social media ek. Han ko dor kata but pi ba kani ka jingwan jong kani ka media mathmai kan kata ni em ki kot khubor but hadu kat no ka kata. Ke jing kita kalong menta ba kinong pule ngamtip kan kela kuno. Kinong pule menta kim kwasyu ban pule ya kanu ko khubor da ka jingtip ka babnya. Petang sipai mobile menta ya ka ju ka jingjia kindon sipotli gitu ke YouTube channel ki bai ka khubor. Cengang ngasih ong iki kay menta ki breu kila don hak tu ke jinglong bala de jaba ka don ka accident kini ki YouTube channel kin syatu ki ong bakaya tengku ka maruti li ber ka maruti saw te ula don we uba yap bar ka bangas musi kalong bamanga batib kata ka khubor ngaya su khana ki pateng ki we eng ong ai ki tengku tu ma ka maruti li ber ka maruti saw te don we uba yap te kata kam dai am ka jingtip ko basai handai 8 million yang ngi hakine kisngi bangin ya thu e kita ki khubor ki balong lese ngila balong no ki khubor ko basu anta Ka ethics kalong very important kalong don kam ba mo haki nong thok khubor te ba ka e ka badai ngin aish khaman te ka jing so jo phi ngang pa ba phin batai khandiat halo ka ethics jo ki nong thok khubor phi ke ethics jong ki nong thok khubor ko long gum le ke ngi ha ban ai ya ka jing shisha ban ngimde ban shaliang ngimde ru menta ban ai ya ka khubor ka bompat biang pura tenrai kung mangong epi menta ki babun ki batho khubor menta kim suthu baka kamram nyuki kalong bakin ai ya ka jing shisha bakin ai ya ka jing tip ka basai su kinong pule bat bale bangong epi kumta namar ba phiu ro menta baki babun ki bapenni khubor kimde hiruki news channel lani ki kot khubor pi kumau epi mentan to kidan ketukan ni ki news channel kita ki bala itu ki bangila ban senia kita ki suthu ya ka kamram jo ki lani lese ko pi ong pi ya ka ethics mo tengi ki print media rong idon ni kata ka jing sunothu jongi bangin ha banwad ya ka information bakan long ka bit ka bayang bat ka basay na ka banta bangin penmi sigi paiba ndai kung bakalong menta ki babun par namar bakim suthu ya ka jingmot bakilero ani ya ka kam ka bakitreru bakakam yugi ki sulong no menta lese la balong tam ki kwa ban yo views na bandi ya ka khubor tiki sule tangdep no bat kane ka dei ka ba ma bha ko mo ong ye phi mentan ya ka jinglong jingman jong ka juk jong kinong thok khubor misinformation ka debi kunta mashwa ka rukom thok ka pher rin mentang inde pe ki kitien ki ru ki kintien ka hakano ko dur bakala pher te
kata ketika mat sekoi par ko pikiran bodon kam hama ka kot khubor khasi kamdei baka ai tang ka khubor ka sa ye phi ye ka jing tip ka jing shimpang nyong phi ki ba hikai ka tin khasi man kasngi lai na kinong hikai ki dei kinong thokot khubor ngi pelmi ka tin khasi jongi man kasngi ka dei ne tela le ja bangi ngi hikai ye phi ye ba bakla mut phi ru phila bakla na mangi ki dei kinong hikai ka dei ne kinong hikai ha class ki hikai ta ka tu ka class kamera class ngi hikai kain ma phi ki hajar ki 4000 mut ki breu ngani thu epi ki jing sha kalong baka tin khasi kham tam hagine ki samla ki badon manta kala her pala kedai ke ngani thu epi ki jing ka bakrau bha ka bakta engi hakini ki singi ngam tip kadai na kanu ka daw imla banong tip kadai na ka daw jong ka mobile tip kadai na ka daw jong ka social media kala bonlong namar bakar kom hikai haki school kala her dei ki kot tengalap ngidang ya pule ya gitu ki kot ki pemsuai tenre ngene tu epi kumba kalong nda kar kom speldak kar kom tho iki sentence kala her bat ka bang ima da kani ke jinglong ka mementa baka tin khasi jongi ngamtip kandang ne sakanu ndei ka long jakri jakra sibon Ti to ha kani po pagin jam sa skri kamenta kan kamlong lighter mood mo ndian ti ngi iru ba ka to po ba kadang ya yo ba kani ka rupang kidan buon bagi konsep kitu ki konsep thli klem shi yang nang ta ka wat shi krung kat no tadi konsep la pen mi bang iki ya yo ba to po na trai pi ki kot khobor jan baro ki kot khobor ha India ki pen mi ki cartoons kitu ki cartoons fila balong bagi di tang ki jingdro dan ki be thok mo mala ni ki bagi jimut jung ki jeleu ba hi jeliu ba tengi rungan itu epi halu menta nganut banong epi ba rupa mu paunam ha na katau jung thuli khangsi hi kibre ki bathi rupang no simore pe tak tamut ki pe suam tu tenengan itu epi ke bangasmu nyadu kataro ba sisin ba kibre ki la pula ya rupang ber ki phu samun pakamut ki la pe thuli khangsi dikata ka dika wei nang tas ka wei kama pi ang watch ingkrong ka dika wei na ki kolom ka ba ha ka jimut jing perkhat jonga ngawan ha ka tu kapor ngamar ha ka tu kapor nga tharai pitip empadon mobile phone ka telefon ka palong empadon internet empadon social media pi jika jingmut jengi hak tu kapor kalong ba ngidon kam bandon ke jingi jan ya itu mo para khasi para thai kani ka jing interview ni ka de halo ki kam sa khobor jong phi lenga kwa ban ne kran khandiat ru halo ka kam ruai jong phi ka kam ruai ru nganong ye phi nun bahikai munur ya kasuan na ka jimut jonga bara bakawan na ka jimut jonga nga persang tinga so pun ban baka kamruai ka de ka wei na ki kam ki ba ngas tunat bat ke bang adon ke jing yedei bat ki tu ki ba i jonga te nga persang ma thau jing ruai ki jing ruai ki de ki bang thau hi de la de jing ruai de bang thau hi de la de bat habanga thawi kita ki jingruai long ki briu ki skuna
nga ka bang don ban ai ye ka khubor nga ka long kawai nga ai khublei ye ka news channel long fi Batesi TV ngai ula kiu hamta ban ngan ye ki bok rumta ba unan kiu shakaman bat ba umdei ban sha ya kanu ke jing sha penbor na kanu kalian ta ka de ka bokosan ban hakaju ka por ngada kerpat ya ki perlok jungi ki bathok khubor mapi bat ki perlok yang pi ki bedang de ban kiu shakman baka kam thok khubor ko maong ya pi manne la da jaba pi simbe baka de taman pende brukom nane ka sudai be tang ka jing trei ban pulut por kata kamut ka bhawa phin ino ai ka ni kam lon dimon ndai la da jaba pi don sha ka thom baka kam jong phi mentakan penkiu ia ka nam ka burom jong ka tu pot khubor jong ka news channel ka phidon bat ba phinio ia ka jing itu jong ki paiba ia ka kerteng jong phi kum ka tu ka nung tho khubor kata ka mod phin ha ban kelano na kini ka jing long ka menta penlai jimut ia ka kam ka phidon wat ia ki khubor da ka pen system da dehi bat what you tap ya ka khubor yo ai what you tap ya ka khubor yo ai what you tap ya ka khubor ko phinia sam perlo what you tap ya ka khubor ko phili be lembrum tenamar kata ka bang ai jimot ya ki samla ki ba tho khubor ki ni gismi kalong ba ka donkam ka jing pen kelai ka kom trei long ba phin trei stom ya de ba phin wa de ki khubor ki badal de hi Hendrai ngan penkut ifi ka kam te bos tangat parat. Kam don syu da ka weipat ka kam. Ka ba ki briu ki nyeu buram pan ya ka kam tho khubor. Ngi ki kot khubor ngi mla ban shan. La ja bu ka sokar kam yarap. Phi. Ja bu ka sokar kam yarap. Namar ka jingrap jong ki kot khubor ya ka jong ka sokar ki kot khubor. Long ka yarap mentai ya ka establishment berkowe ya utrai uim tamu dusiu bahai kinong trai ndai ko makalong menta ngani thu epi kasokar mekhalia hadu menta kampat pli ya kala banirap ki kot khubor phila masulung nga watang kabil lu kam jusu tikna kibil menta susar renjan te kumno tengin yala ban pensyur ya ki kot khubor kumno ngila ban siu bhai ki batre kot khubor kumno ngila ban siu bhai ki badon menta kam jing ba kom dali hi te ngaken mau menta ngan penkut ki jing keren nga ba phi ki kot khubor khasi andi ki khubor traditional ki dei ban yem pat ki dei ban ne Citizen first is our motto. We believe that our citizens need to be connected with government for faster and efficient service delivery. I am happy to announce that we are coming up with a dedicated CM helpline call center